Ngi jam shu in poi shakanika dekat ke basan mo dekat ke basan kelapa we Rồi, man puli ni dekat ke basan bat benta ki khun jong me baro arngun ya ki belakha ya me hatari Egypt min shua ba ngala poi shame shakari Egypt in long ki jonga Ephraim bat umanase in long ki jonga ku Reuben bat usimia baik bah kini kentin mo dekat ke basan u Jacob u Yeshem ningkong yaki huon jong u Joseph hangni. At kum ka jingkren na ki bapa wa kini ki kiltin. Mat menta ki huon jong me bar orngut ya ki balakha ya me hakari Egypt min shua ba ngalapoi sheme shakari Egypt. Shayam ừ, bakini bar orngut kin long ki jonga. ừ, I ya ngi ki ba menta ngin da sung ku than ki dikentin. Indra ikat kum katai ka benta jong ka jingkren ha katai ka por kan long baki niru kin don lang ha ka juk lain jong ka jingker khu na ka sengkai ka jong u Jacob ka một lak keduk lang dama u ban kam kum laki jong namar u Joseph habu shongkha sekari Egypt ukpa umti udang mot mu Joseph layap à, te kani kadai ka jing punya so syakoi ka long yeng lingba ki kentin jong u Jacob ban keduk ye ki kun jong Joseph laki jong bat ki kentin ừ, kin dong ki jong nga kamu la certify ye ki la ai ye ka jing pen scam baki niru enyo baki long ki benta jong kalong jing long sem jong u ừ, ừ, bat udah jeru ki keteng u Ephraim bat u Manase kin long ki jong nga bat ka ừ, jing penyesrim hang ni kalong ba kum balong ukun ningkong ba ukun ba ar o Reuben ba Simeon ukun jong Joseph ay kun jong Jacob kum joru Ephraim ba Manase kindong ha ka juka kerta ừ, ti kan ni ka jingkren ka jong u Jacob yala u jong kun u Joseph ka wai dei bi kun ni i ba ta uso ningkong ha ka lo gieng long sam ikun kikti ilong kumju ka hok kin yo ha kanika longgiem ke jong u Jacob u bolong kwat u parat u joki niki jong ừ, Ephraim baru Manase ừ, kani kalong ka benta ka ba itanap ba bagi yu i hang ni kan ha ka jing long temen wat la ka kemi jong u Ephraim Manase ka dei ka nong Egypt indai yaki khon u kuduk syakaliang ka jong u sung kan tai ừ, ừ, kani kalong ka bagi i ha kanika khot ka basan ừ, Dongin James nan cer dekat ke Ban Riau bat ki khun jong me ya ki ba men pen kha hadin jong ki kin long ki jong me hi bat an sa khot ye ki ha ka kerteng la ki hin men ha ka ji yo benta trai jong ki ừ, ke ni pat ha ka kombu kan tin hang di u Jacob u bu hak ta ka kom ba ka ei ka bala klei nau kpa na u hi na u Jacob hi Bai kita kiwa umyo iban sakha kita kin yai hakaliang ke jong u Joseph. ừ, Kani long kani ka long kar kom kren ka ba mangi ki long mentang ni la i ka ban chimpang ni.
Nyamar habu yo hmm, i marhamat ukam kenti laki kun ki jong u Joseph kum laki jong ki bami winak sengkai jong u mat menta endah bula khla kita ki bansa kha pa de kemut u Joseph undong ke benta jong ki hmm, kan kam juat egi benging sempang kata nang ta pa de u ong shu shu en sa khot yaki ha ka kerteng la ki hinmen ha ka jing yo benta trai jong ki ka bamut bet ke security dan di kajing shingan ya kalawai jong kita ki ksiu ki bansa kha hadin bula khlap no kan don ha kajing kedup jong kini kimen ki bla yo ya kajing kerku na u parat u jong ki wadai u Jacob hmm, te ia kata nyentip kan long kumnu haki kitab ki ban sabut handai ki ai ke ba u Jacob u kular kumni ha kajing dai long briwan brio kani kam shimdon kanu kanuka jingkala hmm, tadongi sotanat ba ukpa jong u Joseph hapdeng jong kajing long temen ula ban seikat kini ki kentin ki bakrau ki balong kajing kerku om tang ya u Joseph entai buat ya kapateng ke bami na kasengkai jong u hmm. de kita ki long kat tu kat ni ki bengyo banyak ken tu dekat ke ban rio ti de pidan i ban ong dan don Tang hi machu or penkut yang ni, tang machu oi penkut pastor. mm Kadang ni jing ong te, ka jingmut ka jong brieu ka kot tang kat ka pakikmat ke jong u gila awan i. Te hakari ka bentang i gan. Udan ulan jong ka jing penyeper, haplang ka jing im ka jong cokop. Bat ka banja dien bola klan. Ya kini ki armut ki khun ki jong Joseph bola khari Egypt. Men ba u Jacob udang dan hari kanan bat tip hiru bau Joseph udang im ha u namut bel ayap la khai ni ki arngot bat menta pat apakiwan ha jin thia pang na jing thia pang na jong u ha la ka jong palong ni wan u yo i ni ki khon arngot bikin jreng ki yen pa jong u bat ya kini u kam ganti kurku kerdo kin dei la ki jong hi kan ki kentien ki babut akad khot ka babut pat ka khot ka ban riu ki pin ya pher ya kita ki ba on sakha hadin ba u Jacob la khlap pada gi bakum kita shim la kantai en la pen kham ti pat how Joseph ba un long unong ket kli ya ga yo pateng ka hiar pateng ka jongki dei gen ko pi ong ne apedeng ga jing temen apedeng ga jing pang u penno kat kini ki kintien ki ba khlaw ro ta ta u divide daga jing im ga jong u apedeng kita ki ba mi na ka sengka jong Joseph ki ba mi na ka sengka jong Joseph ka por ga rang im at ki ba mi na ka sengka jong Joseph hadian mo lang khap ni kintien long ga ba sudai ban so bu sto tangat ne mm